Kani kadi redaction Meghalaya ban ipjang sobhai phibaro syakani kutup khobor menta ke janmit syabangin pai shi khobor ki benya yini pet chwai ki mat ki bokongsan Wer Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi yakiri jongkathan ba shathe kaperthai ban yeng tili ban long kabor iwe pad Pinbena ka IMA ya kajingeki ba arho saw kanta habaro kawai kari minta kaski ban pirsha ya kajing shale be ejot bat sha penyap ka doktor ha Kolkata ya kendo Menteri Katnat Karap Karyang ka Sarkar Pedeng Ramnath Thakur ya ulam phang ka yeng dorbar thauan ka jila Meghalaya u Thomas A Sangma Lejungo Menteri Katnat Karap Karyang ka Sarkar Pedeng Ramnath Thakur Sharibhoi District But isok tilang ki doktor ka Meghalaya but barok ka waikari ban persha ya ka jing shale be ijot but penyap ka doktor ha Kolkata Ki khobor ki babnya Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulawer yakiri jong kathan bashathe ka perthai bakin yeng tali hakawai ka sur banlong ka bor iwe pad ha ka jingkran play ka jong u ha ka jingalang balai jong ka Voice of the Global South Virtual Summit minta ka sngi Modi ulapin pau ya ka jing songkhya halor ka jinglong jingman ha ka perthai ka bamenta ka badon ka jingbam tikna bat ki jing e ulakdoru baki kam le no ki kam pentrim bat ki kam ya pat jat bin riu kidang yai beteng banwan ra ya ka jingma ka bakrau ya ka imlang sa alang Modi ulapin tikna ba ka India ka angnut bansam ya ka jing shampang bat kasap jongka bat barok kari jong ki than bashate ka perthai स्टिमुलस लीडर्स ग्रुप में सहयोग दे रहा है हम ग्लोबल साउथ को सस्ती और प्रभावी जेनरिक दवाइयां उपलब्ध कराने के लिए काम करेंगे हम औषधि रेगुलेटर्स के प्रशिक्षण में भी सहयोग करेंगे कृषि क्षेत्र में नेचुरल फार्मिंग के अपने अनुभव और टेक्नोलॉजी साझा करने में हमें खुशी होगी Mintagasngi ka Indian Medical Association IMA kalakhot ikajingeki ka baar hosaw kanta habaro kawai kari ban persha ikajing shale be ijot bat sha penyap jong kawai ka doktor basa ha RG Kar Medical College and Hospital bala penya da ka Sarkar West Bengal ha Kolkata ka IMA kalakhot ban weng no ya ka jing shakri bamdon kam kerke bat OPD nadu kapor hindriu bejimen step kaseng kadawa ya ka hok nakabenta kate ka doktor bat ya ka an pedeng banyada ya ki nong tre ka kot ka khya hadin kate ka jingkhot ki nong sumar ki ba na ki jaka sumar pat ba bat kumju ru na ki jaka sumar shimet ki laidon bentalang ha ki jingeki ha ka lengkari ka IMA kalapin remru ya ka jingpin julor ha ka hospital ha Kolkata ha ka ba ki doktor ki lapin long ya ka jingeki nadu ka janmit jong ka khandai tarik unailar Menteri Katnat Karap Karyang ka Sarkar Pedeng Ramnath Thakur ule kendo ya ulampang ka yeng dorbar thauan ka jila u Thomas A Sangma ha office ulampang jong ka jila Meghalaya ha administrative block jong ka yeng dorbar thauan ka jila ha khandailat hinin kasngi ha kani ka jingelang ladon langru usumbut lampang u Timothy D Shira Menteri ka Sarkar Jilla Marcus N Marak bad Commissioner and Secretary ka yeng dorbar thauan ka Jilla Meghalaya Dr. Andrew Simons hakate ka jinge kendo Thakur ulay shimbenta ha ki jinge kren halor ka yeng dorbar thauan jong ka Jilla Meghalaya Menteri Khana ka Sarkar Pedeng Bakmi Yakatanan Agriculture but Farmers Welfare Ramnath Thakur Ulawan Jungo ya ka Ribhoi District minta kasngi. Lasin ranyo hakani ka jingwan jungo da Deputy Commissioner Abhilash Baranwal. Haka jingwan jungo Thakur
lalet jurip ya ki jaka bakongsan kum ka Ginger Development Station, bat kati Development Center, jong ka Directorate of Horticulture Meghalaya. Ki badan baro ar ha umsning. Kini ki jaka ki don ya ke binta bakongsan, ha ka bakentiu ya ka rukom thung jingthung, bat kershan ban pin bha ya ke kamrap ha ka ni kathan. Hadin ke jingwan jingo ya kini ki jaka uthakur ulai shimbenta ha ka jingelang ke balalong ha district headquarter ha nongpo. Ka district hub for women empowerment jong karib hoy hinin kasngi kalapin kut ya ka jing rakhe ka bashibnai ka blatip kum ka Beti Bachao Beti Padhao week. Ka bathmu ban kintiu ya ka jing pin kup bor ya ki khna kinthai bat ban kintiu ya ka jinglong ringkat ha prengki shinrang bat kinthai. Hakani ka program kala long ru kum ka rinsan ban pin pau ya ki mat bat ki jing e ki baki khna kinthai ki kendo. Yakani ka jingelang pinkut lapin long hakashnong maulong umden. Hakaba ubalajet rani UMDC kanongpo ulay shimbenta kum ukongsan. Hakani ka program ladon langru ka district social welfare officer ka ribhoy ka kong sweetie wankar bat kiwe. Kum shibenta jong ka program pinkut lathung ya uding hakate ka jaka ban kinmau burom bat burom ya ki khon kinthai. Ki doktor, ki nurse, bat ki nong tray haringkat ki bor penyat jong ka Bethany Hospital Nongpo, hinin kasngi ki la penlong, ya ka jing thang mombeti, ban pen pau ya ka jing lem, ya ki bahaying hasem jong ka doktor, ka basya penyap bat syale beijot, ha RG Kar Medical College and Hospital Kolkata. Bat dawa ban kem no marmar, bat pensyita mikitu ki beran keti ban le ikani kam. Hakajuk kapor ki dukhot kinthai jong ka seng BJP ka jilla kila pinlong ru ya ka jingyat patba ka bajajar hanong ba shilong ban pinrem ya ketika kam sniu ka bala kila le. Definitely had faced such horrendous acts of violence which is beyond thinkable. She had suffered so much. And that too in the line of duty. She was doing her work in a place where she thought that she had safety, but instead her life was taken away in spite of comfort which she thought she had. The ikam ki man bay, why? Wakasarkar chumkia ko yakini, why? Ikitu gibru, ko dale any kam. Mtoni upensajag ki day upensong ki hapot patap. The topic us den phasis nan kayaki. Ki pulet ka Nongson Police Station sa Shisien ki lakhot hajeri udukot ka KSU. Halor ka jing keno ba udon kti ha ka jing talasi ki Barjela ha West Khasi Hills District. Udukot ka KSU ubala syakot hajer latip kum u Blasterland Karbani ubabat kum u Office Secretary ka KSU West Khasi Hills District Unit. Hakani ka jinglet hajir jong u lasenran di kinongyalam jong ka KSU West Khasi Hills District Unit ringkat kinongyalam naki circle bat ki unit bapher katkum ka jingithu jong uniu dukot ki pulet ki lakhot hajir ya u katkum ka video ka balak do ya ka kerteng ka jong u Henry ulaong ba shim la don benta bat don jingtip AA halor kani ka benta Mlek pan raya ki kot kisla Henry dakli ki ong ba base kat kum social media ada base kat kum social media kumno ki i khot bum dan tu pus hapo spot te kumta mentar kumju ini wi samla la syakot hajar halor ka jing yasim benta ka jing i ha ka jing net khandra mender kat kum ka jing ong ka police department handai kat kum ka jing tip jungi kinong ram jung seng ba ini samla i imsem la let ban khandra kot khandra sla ketika sengi Ki Dr. Meghalaya kilayas nok tilang ha ka jingi ki kabala pinlong ha keleng kari menta kasngi halor ka jing sha le be ijot bat sha penyap jong kawe ka doktor ha Kolkata. Dakaba dawa ban pin shitom ting e yakini ki riu runar bat kirpat yaki bor ka an ban pintikna yaka jing shngan jong ki doktor. Ha kani ka jingi ki balas dang naduk kapor henriu baje min step
Hakaba ki outpatient bat ki weki kam ki bom da long kongsan kila sange tri kam namar ba ki doktor hakeleng ki hospital ha Shillong bat ki weki benta jong ka jila ki ale shaka jingi ki kabaro shisngi kabalapen long da ka Indian Medical Association. Ki doktor ki laya lumlang ha pelau jong ki hospital. Dak ba deng ya ki ribon rongyong bat ra ru ringkat ki plakat ban penklan ya ka jingdawa jong ki. Kat tu kat ni nikidur na Woodland Hospital Shillong, Nazareth Hospital Shillong, Bethany Hospital Shillong, Supercare Hospital Shillong, kila sakhi yakini ki ju ki jingi ki balapin long deki doktor hanagrams. Ki doktor kila yalum lang bat yashimenta hakani ka jingi ki. Kani ka jing sange terikam jong ki doktor kalakta juri ki jaka ai jing sumar hakeleng ka Meghalaya. During their professional commitments. So we are all protesting against this, and we hope that justice is brought and all involved, the doctors, the politicians, and whoever are behind all this, the nexus that is there, it should be brought to book and justice should be given. Whatever has happened, it is something very tragic and unfortunate, and it is in the harshest of terms. We should at least say that these things should not be repeated ever. Parat lais pak san pongut kinong yele kai na keleng ki pratali ki jelak le shimbenta haka Khelo India Women's Judo League e zone 2024 kabalalong Hasai Indo Stadium Nihu. Yakani ka Judo League lapin long hapok ka program Khelo India bat le shimbenta de kinong yele kai na Assam, Meghalaya, Mizoram, Manipur, Tripura, West Bengal, Odisha, Arunachal Pradesh. O Director Katnat Sports and Youth Affairs Udiki di Shira ulaong baka jingpen long iki lempung ile kai ki bahe hak jela ka pentikna ba kinong ile kai kin yokmat ik jinge kun ki ba e bat bakin long ki ba lapen kre ban yakun hakari bat ka perthairu ula pentip ru ba ka sora half marathon ka balai on penlong ha ubnai nailor. Ka Archery Association Eastern West Khasi Hills District ha ka jingetre lang bat ka office jong u district sports officer West Khasi Hills District mentakasngi kalapin long ya ka district level archery competition baar nakabenta ki shindrang bat ki kenthei ha kamadan shnong ken shipelun. Ka jingtmu jong kani ka jinge kop ka long banjit yakinong ya siat knam hapok ka district bat bikini shimbenta ha ka archery games ka banlong ha Meghalaya games 2024 ha Jawai. Uba KSM le unong shem jong ka Green Tech Foundation ulalong ukongsan ha kani kasngi. Ngini pet ka jinglong jingman ka sunbeneng hanong ba shilong. Kajing shit kalong 8.9 degree Celsius, but kajing kriat kalong 0.9 degree Celsius. Kajing skem kahaw-haw kalong kendai pohon riu na kashispa, hakapor minstep, but nyo pohon riu na kashispa, hakapor janmid. Kajing hap slap kalong 0.9 millimeter. Kalak bandon kajing hap slap kabamalumala, but kajing tit uperthat habun teli ki jaka. Shaban poi shaka bukut jong tup khobor nge pet yang sa shisin ki mat ki bakongsan. Wer umintri rang ba du kari Narendra Modi ya kiri jong kathan ba shathie ka perthai ban yeng teli ban long kabor iwe pat. Pin bina ka IMA ya ka jinge ki ba hu saw kanta habaro ka wei kari menta kasni ban persha ya ka jing sha le be ejot bat sha penyap ka doktor ha Kolkata. Ya kendo Menteri Ketnat Kerap Keryang ke Sarkar Peleng Ramnath Thakur ya ulampang ke yang darbar tauan ke Jila Meghalaya Thomas A. Sangma. Lejungo Menteri Ketnat Kerap Keryang ke Sarkar Peleng Ramnath Thakur Sharif Hoi District. Bat yasno akti lang ki doktor ha Meghalaya bat barok ke Waikari ban persya ke jing sya le be ejat bat penyap ke doktor ha Kolkata.
Ti parlok katung ila poisha ka bukut jang tup khobor jengi menta ka janmit hadup ini syambyang la syai kesngi khublei pi barok. Presenting the headlines first.